Khublei ïa phi baroh. Na ka liang jong nga Bah Mayralborn Syiem, u kyrtong na ka seng UDP na ka 9 Nongpoh Legislative Assembly Constituency, nga sngew ban appeal ban kyrpad da kaba sngewrit ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency hi baroh kawei, ïa kaba phin sngewbha ban ai ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga ha kane ka election kaba mynta, kaba kum ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei ngin mih paidbah ha ka 27 tarik jong u February jong kane ka snem 2023, ha kaba phin sngewbha ban shon ïa ka shap lane ban khñiot ïa utu u kudam ha ka symbol jong ka bom ha ka party UDP ban pynjop ïa nga sa shisien ha kane ka kynti. Kum u MLA uba phi ki paidbah nongshong shnong phi la jied ïa nga ha u snem 2018, nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh. Ngam don ei ei ban siew kylliang ïa phi, dei tang ka jingsngewnguh ïa kaba phi la pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh ïa kiwei de ki paralok ki bym shym la kyrshan ïa nga ha u snem 2018 ruh. Te nga sngew ban appeal sha phi ruh ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat ha kane ka kynti na ka bynta ban ai lad biang ïa nga sa shisien kum u MLA lane u nongmihkhmat jong phi ban mihkhmat na kane ka constituency, ban mihkhmat sha ka ïing dorbar thawaiñ, ban kit ban bah ïa ki mat kiba bun kiba ngi donkam kum ka Nongpoh constituency, ka Them Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh kawei. Nga la pyrshang ban shakri ha ki san snem kiba la leit. Ki don ki kam kiba nga la lah ban pynurlong, ki don ki kam kiba dang sah. Te nga sngew ban appeal sha phi ki nongshong shnong ba phin ai lad biang ïa nga ba ngan ïoh ban bteng ïa kane ka kam kum nongmihkhmat jong phi. Ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi, ha kaba ïadei bad ka umbam umdih, kaba ïadei bad ki lynti ki syngkien, kaba ïadei bad ka koit ka khiah, ki mat kaba ïadei bad ki nongrep, khamtam ka mat kaba ïadei bad ka ïoh kam ïoh jam jong ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi. Kum u kyrtong na ka seng UDP, nga don ka thong ba lada ngi dang ïoh ban bteng, ban shakri kum u nongmihkhmat, u MLA jong phi sa shisien, ngi ngeit skhem ba ngin nang lah ban shakri kham bha kumba ngi la pyrshang ban shakri ha ki san snem kiba la leit. Ki don shibun ki jingduna, nga sngewthuh na ka liang jong nga ruh ïa kata. Dei na kata ka daw ngi donkam ban bteng, ban ïoh ban shakri biang sa shisien na ka bynta jong phi ki paidbah nongshong shnong. Ki mat kiba pher kiba pher kiba ngi don ban bud dien, naduh ka jingpyrshang ban kyntiew ïa ka pule ka puthi, la ka dei ha Nongpoh, la ka dei ha kiwei kiwei ki bynta jong ka Nongpoh constituency baroh kawei, ban pyrshang ban pynbiang ïa ki umbam umdih, ki lynti ki syngkien, bad kiwei kiwei ki mat kiba dei bad ki nongrep bad ki ïoh kam ïoh jam ki samla. Bad ki mat kiba kham ha khmat kiba kum ka party UDP bad na ka liang jong nga u kyrtong jong kane ka seng ruh, ngi buh ha khmat na ka bynta ki jingpynkloi ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Nangta ka jingpyrshang ban ïathir ïathaiñ ba ngin ïoh ïa ki policy kiba biang na ka bynta ka jingïoh kam ïoh jam ki khun samla ki jong ngi. Bad kumjuh ruh ban shim khia na ka bynta ban pynbeit kloi ïa u pud u sam hapdeng ki artylli ki jylla, kata ka Meghalaya bad ka Assam. Kumjuh ruh ban pynthikna ba ki lad jingïarap ïa ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi, ïa ki bapher bapher ki mat kiba kum ki nongrep ki dei ban ïoh na ki tnat bapher bapher, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Bad kiwei kiwei ki mat kaba dei bad ka jingrat dyngkhong ïa ka jingjyllei jong drugs, bad ki issue jong ki samla, ki policy bapher bapher kiba ngi don. Nga sngew ban appeal ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi ba phin sngewbha ban ai biang ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi ha kane ka election MLA kaba mynta, khnang ba ngin lah ban bud dien ïa ki daw bah jong ka Them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi bad ka Nongpoh constituency bad ka jylla hi baroh kawei. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh bad mih ryntih ha ka 27 tarik jong une u bnai February jong u snem 2023, wat nym pep ban thep vote. Bad phin sngewbha ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom ba ngin poi shong thong jong ka jingjop ban shakri ryngkat ryngkat. Khublei shibun.